Rung final ka Italy da ka penliam no ya ka Northern Ireland da ar la not goal ha ka jinga kini rung sya ka FIFA World Cup ar hajar ar pun Rio ya kini ki goal la thep da Estonali ha ka minit ka basan pun Rio bat kin ha ka minit ka ba prapau da kini ki jing job ka Italy kan bu jakai la de ban liakai ha ka final Persya ya ka Bosnia and Herzegovina banyo rung sya ka FIFA World Cup ar hajar ar pun Rio bat abang ipai sya ka we ka jing lekai ha ka jing kini rung sya ka FIFA World Cup ar hajar pun Rio ka Poland kala penlim no da ar la iwe gol ya ka Albania lengba ka gol jong Robert Lewandowski player joko Barcelona bat ka gol ka baar lengba upi Zelensky ha ka ni gijing lekai panrung sya ka FIFA World Cup ka Denmark ro kala pentikna yala di bat bu jaka ha ka jing kun final lengba ka jing job da saula not goal ya ka North Macedonia kumjuru ka Czechia lane ka Czech Republic ka bala job ya ka Ireland lengba ka penalty shootout bat banbu jaka ha ka final don jingkermen sa ka Turkey ro banrung sya ka FIFA World Cup da ka bayo bu jaka yaladi bat rung sya ka FIFA playoff final da ka bakala penlim no da iwe la not goal Persya ya ka Romania bat abapai sya ka we ka jingi lekai limno ka Slovakia ha ka jingi kun Persya ka Kosovo da saw la lai goal ha ka ba ngimpai pakat ba ka Slovakia kan chap penrem no ha ka Kosovo bat lese ngimpat da ju sngobash pangkan ka Kosovo khamtam ha ka liang ka football bat limno ka reveals ha ka jinya kini rung sya ka FIFA World Cup da ka basya rem ha ka penalty shootout Persya ya ka Bosnia and Herzegovina bat lengba ka jing sya rem jong ka Wales ka Bosnia kala yo bu jaka no yala di menlekai final ha ka jing kini rung sya ka FIFA World Cup ar hajar ar pun Rio bat ka final jong ka FIFA playoff banyak kini rung sya ka FIFA World Cup ar hajar ar pun Rio jong kiri napo dewa Europe kandai ha ka sitrig April ka badai ro ka sngi balang ha ka tayo banwan ha ka bakini kiri syan kinsap patikanano yaladi banrung sya ka FIFA World Cup ar hajar ar pun Rio ha ka baka Italy kanya kun Persya ka final ya ka Bosnia and Herzegovina ka Sweden Persya ka Poland ka Turkey Persya ka Kosovo bat ka Denmark Persya ka Czechia bat Sautali na kini ki tim ki bajok kinrung direct sya ka FIFA World Cup ar hajar ar pun Rio bat sajubam mo fi parlok ato ino na kini ki tim ki banyorong sya ka FIFA World Cup ar hajar ar pun Rio tang da kini kublay shibon